kan dia ayu ya upajba jong kari lada ki bakla ya kaban jit ya ki nong sensyar jong ki kat bakum ka mon ka jong ublay te kri ka por ngin ya kren ya ka ei ka ba kat kum ba ka bible ka ya thu yangi haga jing ya dei bat ka ne ka jing jit ya ki nong sensyar ka ba dei bat ka ba bakla ka jing long kan rat ne ka jing long merau ka jing kerku ne ngalaban ongru ka jing tim ka jing kemen lani ka jing sosi ka jing jenjar lani ka jing suk te paso hagani kapor nga kwa ya kaban wan lam haga jing ya dei bat kani ka benta nagaliang jong pi don ayu ban ong halor kani ka benta kumbang ala ai ka jing lam prang kat bakum ka bible ya ki pajba ba iet jongi baro kamtam haganika jelaka jongi ka rilum khasi jantia bat karo bat kat ki bayo sngeuru ki ba sothu ya kanika jingkren ka jongi laka dei shanu shanuru kumlai sibun pastor kanika kadai ka banta ka badon kam hadu kata-kata namar ka sinchar khadar kadai ka bala bu daublai balara ka sinchar khadar kam biang kamot ki briu ki jenjar bat kari bro ko weru ka terkhong reila ka sinchar khadar kadai ka ba khoj ka ba hok kamot ka don ka jingker khu ka don ka jingkmen hakta kari te balai ki polok nya kren kumne namar ba mangiru ngi dei ki shegri jongblai bat ngi dei ro kinong chong snong jongre ka ri india kamtam hagane ka ri khasi jantia ka ba ka jongi kadai tagadao ke ka banginya kren hekane ka por namar ngiru ki ki bru jong blai ki ba doai man ka singi na ka manta ka ri ber ka jaj ban rewi ki bru boro tagadao ngi don chisai kane ka jing sukhia nak tagadao ngi sakren kumne kani kam dei bangi kren ye ke ban long politics ne ban panrem ye no rengi kren ye kani namar ngi kwa ye ka jingman bha ye ki briu ye ka ri per ka jaj ban riu te nak ta ka daung sadon ye kani ka banta namar ngiru ngi don ka banta ka ri ban ai ka bot ban christian ban ai ka bot de ka jing start ban christian khnang ba ka ri jongi kanlong ka ri ka bala kerku bat kandon ka jing kala na ka por